Kadin ka jing bamdu kading ya ki klau ki betam bat ki jing kisem kila don haki bentar jong ka Los Angeles laong baka Disney haringkat ka Paramount kila mi syakmat ban ai Jingiarap bat ban no senyang haka bakum kane kapor haka baki ni ki company penmi Phlim kila ai Jingiarap syaka Los Angeles Fire Department Foundation. Kajing pluk jong ki klau ki betam kalapur wat syaki shnong ki tau haka bada ki spak teli ki jing kisem kila syak penjulor bat syak bamdu haka ding bat haduk pawajan ki Nongshna kila du no ya ki jing don jing em ka Disney Paramount bat CBS kila snok tilang bat ai Jingiarap haka bede bat kane ka jingjia. U CEO ka Disney u Bob Iing habekren bat ki nong thok kubor halor ka jingjia Los Angeles ulapen pau ka jingdia mensim bat seusi bakra halor ka ka belajar bat rai baka Walt Disney Company kan shimkia bat le ya ka ka badan kam bat ai Jingiarap lemsha ki Nongshna. Ubob ulakren ru baka WDC kan shimkia banyarap penbah Biang ya ka Los Angeles kumba ka julong barabor bat banya trelang bat ki babun na ka benta kani. Kani ka jing ai Jingiarap bat jing no senyang jong ka Disney kan le ru sya ka Los Angeles Fire Department Foundation, the American Red Cross bat ka Los Angeles Regional Food Bank. Uhedu ka Paramount ulap ha ka kubo solam shikito ki long ying long sem kilabat ya Uhedu ka Paramount ulap ha ka kubo solam shikito ki long ying ki blamat ya kane ka jingjia bas ngosi bat ki wiki NGO bat ki seng tre mon sobha kilami syakmat pan ai Jingiarap na ka benta ki Nongshna ka Los Angeles na ka bapen Biang ya ka umbam jingbam dawai dashin jakasa. Hadu ka sing sejan ka kubor layo lum le thu badu shpongut ki briu kila du no ila ka jing em na kane ka jingjia.